announcement of salary. Ka seng FKJGP Nongmynsong Circle hynnin ka sngi ka la lap ba ki ïing baduk ba la shu ïeh ïing jah ha Lum Phira Nongmynsong ïa kiba ym pat sam satia sha ki briew kiba dei ban ïoh jingmyntoi. Ki la kylla long ki ktem na ka bynta ki kam sniew kam kynsha kiba har rukom. Ka seng FKJGP ka la leit jurip ïa kine ki ïing ki sem hadien ba ka la ïoh pdiang ïa ki jingujor ba kane ka jaka kam shngaiñ shuh, khamtam lei na ka bynta ki samla kynthei. La shem ba ki nongkhaïi drok bad ki nongdih drok ki la pyndonkam ïa kine ki san tylli ki ïing ba la shu ïeh ïing jah kum ka jaka na ka bynta ki kam be-aiñ jong ki. Haba kren sha ki nongpathai khubor, u Bah Simon Myrthong u la pynpaw ba ka jingbymlah jong ka tnat pynroi sor ban aiti ïa kine ki ïing sha kiba dei hok ban ïoh jingmyntoi ka la ailad ïa ki riewsniew ban pyndonkam bakla ïa kane ka jaka. Jong ngi ka seng hi kum ka seng FKJGP Nongmynsong, ki la bun palat ki longkmie kiba wan ban complain, ban ud ban nam ha ngi ba ong ba kane ka jaka long kam shngaiñ shuh te ban ïaid ki khyllung khynnah kynthei, khamtam ka por tang la sdang kem dum. Te ngi la wan peit katno sien, ki la bun ka, kane ka jaka, jaka ban sam ne ki longïing, kane ka longïing phi tip ka don haduh saw building ma. Ka don 16 kamra shi building. Ka long 64 tylli. Kane ïa lada phi kum ki nongpeit ba dei peit ïa kane ban sam ne ki longïing kiba duk haduh 64 ïing, kane ka jingkyrkhu ïa. U Phria uba jur u la